paralok, kane ka dei ka shnong Nongmynduh kaba dang hap hapoh jong ka Mawshynrut constituency. Te hangne paralok, phi ïohi ïa kine ki dieng kwai, ïa kine ki kwai, don kiba la ih, don ki bym pat ih ruh. Te kito ki paralok kiba kwah ban leit thied kwai, phi lah ban contact ïa nga. Ïa ka dor ngin sa ïakren ynda la poi hangne ha shnong. Te na kata ka daw nga tan ïa kane ka video ban pyni ïa kine ki dieng kwai, lehse don ki paralok ki bym shaniah ïa nga mo. Te nga ïathuh ha phi ba ngam dei u briew ba thok mo. Lada nga thok, nga shukor ïa phi. Te kata shong sa phi, ka phi leh kumno ïa nga mo. Te kito kiba don jingmut ban thied kwai, phi lah ban contact ïa nga mo. Nga la buh kawei ka video hapoh YouTube, nga la buh hangto ka number phone jong nga mo. Phi lah ban peit na ka video jong nga kaba nga la ai kyrteng Olning Vlog. Phi peit beit nangto mo. Te lada phi kwah ban thied kwai, ki kwai ki dang bun, phi kwah kano phi ïoh, phi lah ban contact ïa nga mo. Tangba ka kham bha ba phin wan mih hi shane sha shnong ba nga shong ma nga mo. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi ki paralok ba ïeit ki jong nga, kiba da jngai bad kiba da jan mo. Khublei shibun.